Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, ha ka 23 tarik u Lber 2022, ka la dawa na ka tnat pulit ban shim da ka suo motu pyrshah ïa ki kynhun jong ki briew ki bym dei ki Khasi kiba don kti ban thombor ïa ki saw ngut ki khynnah samla Khasi ha Sawlad Demsenyong. Ban shu pynkynmaw, ki pulit ka thanat Sardar ha ka 23 tarik u Lber 2022 ki la khot hajir ïa u Publicity Secretary ka FKJGP, u Bah Reginald Thabah, hadien ba u la don ba ujor pyrshah ïa u da kaba kynnoh ba u don kti ha ka jingjia ha ka 22 tarik bnai Lber ha Sawlad Demsenyong. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Reginald u la ïathuh ba ha ka 22 tarik bnai Lber ki don haduh saw ngut ki khynnah Khasi kiba kynthup ïa uwei na ki dkhot ka seng kiba la shah lute bad shah thombor ha ki briew kiba don kumba 12 haduh 14 ngut ei ei ki bym dei ki Khasi ha Demsenyong. Hadien ba la ïoh jingtip ïa ka jingshah thombor jong u dkhot jong ka seng ha Demsenyong, ki dkhot jong ka FKJGP ki la hiar mardor sha kane ka jaka bad lap ba u dkhot jong ki ryngkat bad lai ngut ki paralok jong u ba ki la shah thombor ha ki kynhun jong ki 12 ne 14 ngut ki briew ki bym dei ki Khasi kiba la shoh khaw iang. Bad haba ki la wad ïa kine ki briew, ki la ïoh ban kem ïa uwei na kine ba don kti bad ki la rah ïa u sha ka ophis treikam jong ka seng ban tohkit. U Bah Reginald u la ong ba ka seng ka dawa na ka tnat pulit ba ka dei ban pynngat da ka suo motu pyrshah ïa kine ki dkhot ki bym dei ki Khasi kiba don kti ban thombor ha Demsenyong ïa ki samla Khasi. Bad kumjuh ruh ka tnat pulit ka dei ban sangeh shisyndon ban khot hajir ïa ki Khasi namar haba ki dang ïada ïa lade na kane ka jingshah thombor. Na ka liang ka seng ka kren shai ba nangne shakhmat kan ym sngap jar ne shah ïa kino kino ki briew kiba pyrshang ban pynmih ïa ka jingkulmar pyrshah ïa ki samla Khasi. Ha ka por kumba 8 baje phra shiteng mynstep mynnin hapoh thaiñ Polo kaba hap ha ka lynti ba na Sohfurlong sha Demsenyong, ki la don katto katne ngut ki khynnah samla kiba don ha ka scooty ki la shah shoh ha kine ki mynder kiba don kumba 14, 15 ngut ei. Ki la bat ïa ka scooty bad ki la shoh ïa uta u khynnah bad hadien nangta u don u dkhot jong ngi uba dei napoh ka FKJGP Mawpham Circle, uba trei hapoh Demsenyong ha kawei ka hardware, u la ïaid lynti nangta ba u la ïohi ba ka jingshah shoh jong kine ki khynnah Khasi, u la leit ban ïarap. Hadien ba u la leit ban ïarap, te kita ki dkhar kiba don kumba hapdeng 14, 15 ngut ki la ktah kti kylla man ïa u dkhot jong ngi ruh. Te hadien nangta haba hadien ba ngi na ka liang ka FKJGP ngi ïoh khubor hapdeng kumto 10 baje 10 shiteng, ngi la leit ban beh shatei sha thaiñ Polo, Sohfurlong. Bad hadien nangta ngim shym la lap ïa kita ki briew kiba don kti ban ïashoh, ban ïarah kti. Te hadien nangta nga kylli ïa uta u dkhot jong ngi ba kaei ka daw ba shoh, u la ïathuh ïa ngi ba dei ba don ki khynnah Khasi kiba shah shoh. Te nga ong phi ithuh dur, u ong hooid ngi ithuh. Te ngi na ka liang ka seng, FKJGP Central Body hi, ngi la leit ban thwet ïa kita ki briew kiba don hapoh ka thaiñ Polo hi baroh kawei. Ba ka la shim por ïa ngi haduh 2 kynta, 2 kynta tam ba ngin ïoh ban kem. Ki don kumba lai saw ngut kiba la pynithuh dur, ne ngi la thwet ïa ki, ngi la lap. Hynrei na pdeng jong kita ki lai saw ngut kiba la ïa ithuh, ngi ïoh bat tang ïa uwei. Ba hadien ba ngi la ïoh bat ïa uta uwei, ngi khlem shym la pynslem, ngi rah ïa u shapoh ka office jong ka seng ban tohkit ïa u kaei kita ki khynnah 14 ngut bad kaei ka daw ba pynlong ïa ki ba kin shoh ïa ki briew kiba dei ki doh ki snam jong ngi. Em, ïa ki ngi tip ba kita ki briew kiba don kti ban lut bad ban shoh ïa ki briew hapoh ka thaiñ Polo ki dei beit ki drugs peddlers, ki dei ki drug consumer. Ïa kaba ki kyrteng jong ki, ki don, ki la phla, ki dei uta u Akshay Marbaniang, u Abhishek Thapa, nangta uta u Gopal Gurung, u Gopal Chetri, te nangta uta u Deepak. Te ki bun bha kiba ngi pat ïoh kyrteng. Ka jingrah jong ngi ïa u Deepak sha office ruh ka dei namar ba ngin tohkit mano ba don kti hapdeng kita ki 14, 15 ngut kiba shoh ïa ki khynnah Khasi mynnin. Em, ngi na ka liang ka seng ngim kwah ban ai FIR namar ka FIR ka shu neh tang hapoh police station. Hynrei na ka liang ka ngi ka seng ngi ju trei bor bha ban pynduh jait ïa une u jingthaw, ïa une u drugs. Hynrei ngi ju lap ba teng teng ki tang shipor ki lait noh. Kine kiba dih drugs bad kine kiba die drugs, ngin da kem mynta lashai lane la shisngi ki la lait noh. Te ngi na ka liang ka seng ka long lehnohei ba ngin shu leit ban leit wad ban kem ïa ki ban aiti sha ki pulit, ngi long lehnohei, ta ka daw ngi so kam don jingmut ban ai FIR. Te hynrei nga pose ngam shym poi pyrkhat pre ba mynta ka step, na ka liang u SI TM Marak u phone ïa nga ba ngan wan hajir shapoh Sadar Police Station ba kaei kaba pynlong ïa ka jingjia kaba mynnin hapoh Sohfurlong. Bad hadien nangta ba ki la don kiba la lodge ka FIR ïa ngi. Te ngi ruh ngi ong ba ngin ym shong kli kti, ngin ym shong thait, lada Ki doh ki snam jong ngi ki dang shah ktah kti nangne shakhmat. Ngim salia bad ngin ym tieng bad ngin ym rit. Ngin ïada beit ïa ka jaitbynriew la jong, ngin ïada beit ïa ki khun samla jong ngi. Bad kan long ruh kawei ka khubor sha kine ki mynder ba nangne shakhmat wat pynsdang ïa kaei kaba ngi ngim kwah ban leh. Namar lada phi pyni bor, ngi ruh ngim banse ban pyni bor.